Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin balayo iya kaway kakot puli jong ke Meghalaya Board of School Education ha ka subject course social science na kabanta ke khana class 10 ha ka jella ha ka baya ka district thamai ke Eastern West Khasi Hills latho bakadon ha ka division sha Garo Hills. Habaya day bat kani ke jing bakla jong ka tanat puli puthi bat kham tam e jong ke embos ka HYC Northwest Khasi Hills District kala pentip sya ke embos bat kala dawa badai ban penbet bha bat ban penduk no ba ke Eastern West Khasi Hills kam dai bandon sya Garo Hills. Kumta ka seng kala yok ru banya kendo yu joint director ke embos halor kani bat na kalyang ke jong ula kubor halor kani ke jing bakla ula ku laru ahmat ka seng banda ka banta kani ke jing bakla ka embos kan shim khyak loy. Batna ka banta ka next edition on yok ban penbet no baki Eastern West Khasi Hills kam day sha Garo Hills Henry ka day hapo Khasi Hills. Ka HYC kalapan rem jorru ya ke embos halor kini ki aka wala ki day ki baret barya Henry kini ki lak banya lambakla ha ka perkhat perdan jong ki khana puli. Ka seng ka kentu ya ke embos bat ya ka tanat puli puti balada ki penmi ya kinu ki kot puli na ka banta ki khana puli hapo ka jilla ki day banda pet benya bakan omdon kanu ke jing bakla kabala ban wanra ke jing kulmar bat ya lambakla ye ki khana puli hapo ka jilla. Hadin bangiliyo bat ngilap ya kawai na kikot puli kabadai jong ka social science na kamtagi khana puli class 10 ha po ka jala Meghalaya ke jongi bat kani ke jing bakla ha kabadai bat kani ka subject social science kabadai jong ka course social science na kamtagi class 10 ya kabaya ka district Eastern West ki panhap siya po Garo Hills te nagalang jongi kung kasang ni Snokya na markatay ka subject ha kabaya ka district Eastern West la panhap siya po Garo Hills bat kakum ka jingtho hangto ka division kumot ba ka Eastern West ka hap po Garo Hills o ba kani ka jingtho let's say kala pan yalam bakla khamtam ya ki khana puli ki bosyong hapo class 10 hapo ka jala Meghalaya hi baro kawai ilayo ya kaban ya kendo yo director jong ambos panagalan ni jong ula kubur ya kani kajing bakla ulong ba nakamta ka next edition ya kani ka kot kumut usnam banwan ba ya kani kajing bakla midai ban penbait no ba ka Eastern West Khasi kam dai su sa Garo Hills hanrai kan dai ban hap hapo ka Khasi Hills tekum kini ki aka nagalan jongi kum kasen ni peremjur ya ka department jong ka puli puthi jong sukar jala bat khamtam ya ka embos ba habaki publish lane habaki ibishar ya kanu ka tok puli laki dai na kinu kinong thok na kamta ki khana puli habo ka jala ka jing sharp la dai ban pej bania bin pabin khnang ba kanomi kinu ki error lane ki jing bakla haki lenong ki jong ki na kamta ki khana puli dikasen ka peramjur ya kani ka jing bakla bahi bat khamtam jong ka embos na kalian jong director ulong ba ka next edition mana kalian di jong ka Meghalaya Board of School Education bat kumjuru ka education department ni barokoi kin pen kelana mardor ya kani ka jing bakla